Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Jingpluh ding ka bajur ka Khie Biang hakibenta shapang shate jong ka nongba Los Angeles. Hakastap jong ka sngi balang hajan ka pung ka steak hakajaka lum ka badon marjan bat ki katu gani ki jaka sa Briew bat ki jaka puli. Ka Jingpluh ka lapur hadu palat khandai Hajar arspa akar hakikatu gani kenta hak sngi balang ka balapur stat na ka jingjur ka leer bat ka jing terkhong. Shimladan ki ying ne ki jaka trikam ki bala sha penjulor ka ni ka Jingpluh bat kinong pendep ding ki la penpa ba ki la bantek lakam yaka. Ki kubor ki yathu bagi nong shong ki badan hajan katai ka jaka pluh ding ki la pentut om ya ki yeng bat ki kper jongki bat ki weipat ki la mare ban Pynkynriah ya ki jaka ba marjan ki thelit ding ki la bethei ha ki lom kat ba ki ling sun ki dang penhap ya ka bat ya ki dawai pendep ding kathan ka don sa shisian hapo ka jing maham ka ba maham ya ka jing ma ka ba kraw na ka Jingpluh namar ka leer ka bajur bat ka jinglong ka ba krian kumba lai phoi Hajar Ngut ki Briew ka jaka ki la sha Pynkynriah bat arpula Hajar Ngut la maham bakila ban hap ban pet grat ong Robert Luna uhe officer badipet ya ka Los Angeles kawai ka patok hakati ka jaka kadang Pynkynriah ya jan sanspa Ngut ki koidi ula benrap kading kala beteng ban bethei ka banang sap ka sngi Henry uhe jong ka tanat pendip ding jong ka Los Angeles u Anthony Marun ula ong ba unget bakinong pendip ding kidang ya chaprang ka jinglong jingman kadang sakut bat ya ka Jingpluh dang e ban telakam walang ila persyang kat bala ban yale ula ong Umarun ula batai bakani ka Jingpluh ding ka compare na ka Jingpluh Palisades bat itan kabala penyap om duna ya ka arpu prangut ki Briew bat penjot ya palat 10 Hajar tali ki yeng bat ki jaka trikam hak basdang jong uni ubnai kadana diarkes kanong ai kitien jong katanat Clau ka Angeles kala kedo ba ka jingjur kala air bat ka jing terkhong kala penlong ya kini ki Jingpluh banang jur ki ba kham e banya khun persha kala ong ba uslap ula ban hap hakatayo banwan hakati ka than kani kalong ka babaha bantek lakam ya kading Henry kan la banwan ra ka jingti ba ka jing shlei kumjuru ka jing tua khando ulat ka jela u Gavin Newsom ula penbena ya ka hukum trikam ha sngi ningkong ban penkhre lupa na ka benta ka jing shlei bar ka jing tua khando hadian ki Jingpluh ula ong kinong trei kila pendap daki Hajar tali ki plastik bala thap daki syam hak jaka badan jingma na ka jing tua khando